Kani kedi ke poetry ke bala Thoh dau ba PS Kiri ban ke bala pha yengi ban penmi lengba kene video dau try Nongpoh ye kene poetry uba PS Kiri ngan pule ye kene ke poetry kumbala pha sengi ya ke bala Thoh halor ke Jingwan jongga Meghalaya Revival and Healing Festival bat katto kene ki kentin jingkentu bat jingkentho ka jingeseng Meghalaya Revival Healing shibun yu paiba ban wansngap kalakring tang najan bat nadu kisnong banjangai ban sakhi dalak jonggi khmat yau syakri utrai deshu tang nasor wat nadu na nong kendong ban wan yu kejat ha imadan hali ba syakendong bat kumjuru wat na kiwe gijela napo India. Jesus is here in Meghalaya dasur bajam kiya perta Haka nengkong gasngi bagi sedang kishuki hamadan bun ki theli i renghang Henry Haka ke bakat du bat ke bakut baro kawai kamadan pajba lakhap nya lod dalagi jonggi khmat ngi sakhi apostol ankit ule kamba upen yagbe yaki bedeko penpej yaki bamatla bat yaki to ki bomyo sngoushu set kelut kishkor ublei hau shisha ula pensle bat ai kabor kasnong Bhoi rumbong gede kasnong kaban ningkong yaki tamasa ba bunjaj Haka laju penlong nadu kita masa jongga do bat sngewbha perthai hadu gi khubor babha syapang kektin ublei ka cherry blossom ka kamkai jongga sorkar yakin nongrwai hab bansiu da ki $1 jingrwai bomdon jingmut syukur kaj bat hala bala wanra khnang naki ri Europe bat Amerika ha baro sodong jong kete kemadan kur kalang da ki pulit komando ban up la penkre kerpang namar bagade ke kampen sngewbha perthai yomi jingye kaja sorkar syuja burom ki nong shong shnong bunba ki persya ban sngap ye ka jing penhe ka saun kimla sya bat bagade ru ka kam sngewbha perthai kim burom shu watla kade ke sngi ublei ba yorung syapo ka cherry blossom dei ki he tengka ki khon baduk barangli kim don jaka ka wei ke tiket ka shongdor da ki hajar wow lasngau sen bapli kisyam lanot basyam jenjar Maria priang yau snem ubat thmai usnem arhajar arpo henreu ki pajba Meghalaya bat shnong Bhoi rumbong kimpat pho sneu pat yosngo bat yo kum kini ki khubor ki babha bau syakri utrai ule shisha ki kam bapla ki nongrwai gospel ki bashim bynta ha kete gesngi ka penketik shisha ya ka download mau bae jongi Kamtam lele ke jingrai praise the Lord oh my soul ka shon jingmut shisha ladangin nang ban pensyong dor na ki syuki ba ki syong ki yang baro hakato gesngi bat syajrong kira ban ya penki yela ki jong ki kiti rengkat ki mobile krik habaro saudong ki penthaba ban tip ka perthai bau trai Jesu jongi udei ubabha kum kasnong ngimdei ban sngau phla bat sngau lenga uban najrong utip khambha yek baro ba phinjit yek lenti ke babha bat yek basniu apostol angkit hapdeng ke jingyothia uwan kersiu kasnong kan sapdiang saya ke wei ka assembly ka bala penbej da ke balang ublei napo kolapati kindang yosngo shu yeki khubor na ki syakri utrai hagte ke jiseng kin yo priang ru ki jing pensai kum ki bangen tongin kerpat bat bu hagi jing duai usembai ubasai so onbet da ki syakri bakin ai kisla ki baim junom bat ban seiru kita giso kum uto sembai hajrong umau shitengpor ula jelopno ublei jongi ubangi ju syakri ngitip don tang uwei dei tang mau ubala penlong bat thau ya gane ka perthai ya ka beneng ga khendau bat yaki baro kum mukhun benriu tang yeu ngindam bat ngin yaro ka khtin ublei ka yathu u adam udei ubriu ban ningkong nakesh ingkrung jong u la sei ya kaim ka tengah jong u bakan long henry ha ka bakhadu kila syabe nakper eden ya ka hukum jong ublei kila syukor bat kila len ka khubor syapang u adam bat kaim ka dei ka sakhi ban penyosngo yakishkor bakelut bat khmat ba matla jonga jongphi bangintip banjit ya ki arteli gilanti bakhim bat bakelut ula ai happy banjit da kamon kapalai loy u Jesus Christ barok ngitip udei u Adam baar
Iaka perthai barok kawai udon gabor ban sensyar, usim kisim bat barok hakmat jengung ngihap ban dem kok siu, wat usim nebu kanisar hakabakadu kendit benreu. Barok ki syakri utrai, day gibla penslek hi dau blay, ban yalap ban penbena khubor babha yaki benreu haperthai. Kiba ngej bat kongu yaka khubor babha utrai, kin yok ban lechong haka ying balapan kre jingsuk bajanai. Kum ki nong shong shnong ka Bhoi rembong lum dai kla, ngin bu hau blay ki jingdwai ba unwan ra shushu ki kam ba pela. Long ki bas ngurit bat yaisha wat ngau ba spa jong pi kala biang lot, yok ki du leno e ya ka hima balapan kre syaki bom jukut.